Ka HYC West Khasi Hills District ha ryngkat ka jingsnoh kti lang ki paidbah nongshong shnong ka thaiñ khappud Malangkona bad Athiabari ki la mih paidbah ban pynlong ïa ka jingïaid paidbah ne ka rally ha Nongstoiñ kum ka dak ka jingpyrshah ïa ka Memorandum of Understanding pynbeit pud kaba la ïasoi hapdeng ka sorkar Meghalaya bad Assam. Ki nongïalam seng ki la pyrta sla ruh da ki sur bajam ban pynrem jur ïa ka sorkar MDA, ïa u Myntri Rangbah, u Symbud Myntri Rangbah, Myntri kam poh ïing bad ïa ka party NPP kaba la ïalam ïa ka sorkar hapoh ka jylla. Ki nongïalam ka HYC bad ki nongsynshar hima na kitei ki thaiñ khappud ki la dawa ba ka sorkar ka dei ban pynbeit thymmai biang ïa katei ka kam. Namar kumba long mynta haduh 11 tylli ki shnong ki bym ju don ka jingïakajia pud ki la shah pynngat jubor noh sha ka jylla Assam. Ki la dawa ban pynphai noh ïa baroh ki jaka ba la pynngat sha Assam bad kyntu ruh ïa ka sorkar ba kan ym mlien shuh ban nang leh ïa ba kum kane ka kam nangne shakhmat. Ha katei ka sngi la ïadon lang ruh ki nongïalam ka HYC seng kmie ba kynthup ïa u President u Bah Robert June Kharjahrin, u General Secretary u Bah Roy Kupar Synrem, u President ka HYC West Khasi Hills u Samla Lumlang Kharsyiemlieh, u Deputy Sardar ka Hima Nonglang u Laspiur Nianglang, u Secretary ka Hima Nonglang u Birbor Riangtem, u Secretary ka Hima Nongmynsaw u Bah Jonas Sohshang, ki nongïalam shnong bad ki paidbah na ka thaiñ khappud bad kiwei kiwei. Khyndiat ngan shu ïathuh ïa kaei kaba nga ïohi hapdeng kine ki ar tylli ki nongïalam. Phi tip, u Ma A. Hoping u pyndep ïa ka class 12 ha ka snem 54. Na poh Saint Agnes. Phi tip u Conrad u pass aïu? U pass MBA na Pennsylvania, USA. Nga kynmaw ïa ka jingong jong u Sosthang kaba ong, jingstad pyrthei ngi wad kylleng sawdong pyrthei, hynrei ka jingstad la jong ngim tip ei ei. Balei kane ka jia ka jingshah die jaka sha Assam? Namar u Shri Conrad Sangma um tip ïa kaei kaba ngi hangne ngi ïaleh. Um tip ïa ka Sixth Schedule. Um tip ïa ki rangbah shnong. Um tip ïa ki sordar ki syiem. Um tip ïa ki trai khyndew. Na kata ka daw ka jia kane ka bynta kaba ngi ïoh mad. Ngim pat ïalap ki sorkar mynno mynno. Lada dang don u Ma A. Hoping, kynmaw tang kawei. Lada dang don u Ma A. Hoping, u Conrad Sangma un sa shah jyrwa shuwa. Hynrei kine ki san khyndai ngut ki dei tang ki nongjngiah spah. Ka jong u Conrad Sangma. Ngi ju ong ka dei ka sorkar aïu? High level. Ngim pat ju lap naduh 50 snem. Hadien ka jingrakhe 50 snem ka jylla, ngin thaw history, dei ka Meghalaya kaba don ka sorkar ba la khlieh da ki high level. Ki high level ki la khlieh wat ïa ki pynkhra ki ïew. Ong mano ba shim wai ïa katu, ong high level. Mano ba shim wai parking, high level. Sa tang katno paidbah ngin sa mad, mano ba ñiah kali, mano ba ñiah soh ha ïew, ngin sa ong ki high level. Lada ngi ai lad ïa kane. Para doh para snam, sa shisien ki nongshong ïew, ngi da kyrpad ïa phi, ngi tip ba phim lah ban ïadon ryngkat, ryngkat, ryngkat bad ka Hima Nonglang. Hynrei ngi la buh kine ki donation box ha khmat, phi lah ban wan buh lem kat khyndiat khynsoit kat ba phi lah. Na bynta ka Hima Nonglang ba kan ïakhun ban pynwan biang ïa ki 1200 kilometer ban wan biang ha kane ka ri ka jong ngi. Don kiba ong ki rangbah, mynta aïu ka jaka kiba ki sah ki Garo ki wan ïadep shato. Hynrei tang kawei nga ong, ka dei ka jaka jong ka West Khasi Hills. Long ki ym long, bad ngi ki dkhot jong ka ri ka jaitbynriew. Para doh para snam, ha kane ka por ngan ym slem, ngan ym duh ïa ka por. Kumba ong u Mulung Sosthang, sa shisien kin win ki khlaw, sa shisien kin khih ki maw. Ki dkhot jong ka HYC, ki dkhot jong ka ri bad ka jaitbynriew, ngi don hangne ban sakhi, ban pynpaw ba ka dei ka jaitbynriew kaba khih. Phi tip ne em ba ka ri India ka tip kano ka jaitbynriew kaba khih, ko ka dei ka jaitbynriew kaba im. Lada ngim khih, ka India ka ïoh ba kata ka jaitbynriew ka dei ka jaitbynriew kaba ïap. Ko Conrad Sangma, ka khyndew ka shap jong ka briew Hynñiewtrep kam dei ka nongkynti shimet jong me. Ka khyndew ka shap jong ka briew Hynñiewtrep kam dei ka nongkynti shimet jong me. U kpa jong me, u Purno Sangma, Hynñiewtrep. Kata ka long ka sur bad ka message kaba clear ïa ka sorkar hapoh ka jingïalam jong u Conrad Sangma. U Conrad Sangma u nongshlam ban die noh ïa ki jaka jong ki Hima Khasi sha ka Assam. Hynrei kaba sngewsih ka long, ngi tip baroh ba ki MLA jong ka West Khasi Hills ki don bynta ha ki Regional Committee ïa kaba la shna da u Conrad Sangma bad u Himanta Biswa Sarma. Ka jingmut ka long ba kita ki Regional Committee jong ka West Khasi Hills, ka Ri Bhoi, ka East Jaintia Hills kin submit ïa ki report ki jong ki ha ka miej jong u CM. Bad lyngba kita ki report u CM un leit ban ïakren pat bad u Chief Minister jong ka sorkar Assam. Kaba sngewsih ka long ba la ngi la ïoh lyngba ka RTI ïa kita ki report jong ka Regional Committee. U nongmihkhmat jong ka Nongstoiñ, jong ka Rambrai, jong ka Mawshynrut, ki don bynta ki Regional Committee. Ma ki kiba shna ïa ka report. Kaba sngewsih ka long ba ka report shna da kumwei. Ynda la poi ha miej jong u CM ka la pyndep lut kata ka report namar balei? Ka la don lypa ka jingpyndep hapdeng u Chief Minister jong ka jylla ka jong ngi bad u Chief Minister jong Assam. Ko Conrad Sangma, me leh aïu ma me kaba pynlong ïa kine ki hima jong ngi ban leit kiew shaduh sha Supreme Court? Ka kam ba u la leh ka long ba u la thom ïa ka sang ka mar ban dih duh ïa ki khyndew jong ki hima Khasi. Wat la ka Supreme Court ka la ong ïa ki hima ba phi dei ban leit shuwa hapoh Meghalaya High Court, nga sngew ban ong ba na ka liang jong ka HYC ngi kyrshan tylli tyllan ïa kine ki hima trai ri ki jong ngi, ngin don ryngkat lang bad phi ha kane ka jingïakhun, ha kane ka jingïaleh jong ngi. Namar balei? Ka jingïakhun ka jong phi ka dei ka jingïakhun na bynta ka lawei kaba phyrnai jong ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi. Ka jingïapynbeit pud kaba nyngkong eh, ka jingïakren pynbeit pud ka long ha ka 23 tarik u July 2021, ha ka por ba u Himanta Biswa Sarma u wan ha nongbah Shillong. Haba ngi la pan ïa kata ka posting, ka jubab ka long not yet signed. Ba kata ka jingïapynbeit pud kaba don arngut ki myntri ha nongbah Shillong haduh mynta ym pat ïa dep sign, katba ïa khyndew la dep dih. Phi ïakren aïu kine ki arngut ki myntri rangbah ha ka 23 tarik u July 2011, 2021, ba phim nud shuh ban ai lada pan jingbit, lada pan jingtip? Phi ïakren aïu, phi ïapynbeit aïu, phi ïasylla aïu ha ka 23 tarik u July 2021 ha nongbah Shillong? Lada ym pat sign ïa kata ka jingmynjur, lah seh ban ïaid shakhmat. Ngi la kylli, ai ïa ka posting jong ka 12 tarik u January 2022, kaba dei ka sien kaba khadduh ba ki ïashong hangtei hapoh Assam ban ïapynbeit ïa kata ka jingpynbeit khadduh u pud u sam, ki ong not available. Ym don jingtip ba ki ïakren khadduh aïu bad ki ïakren sdang aïu, ka jingpynbeit pud aïu mynta. Dei rung ruh ym don, dei mih ruh ym don. Ïoh tang ki posting ba hapdeng hapdeng. Ka sorkar ka dei ban jubab shai. Jia aïu ha ka 23 tarik bnai July bad jia aïu ha ka 12 tarik January 2022? Phi ïa sdang kumno bad phi ïa pynkut kumno, ka long umdum. Ka long umdum haduh katta katta. Ngi ruh ngi don bynta ha ka Regional Committee. Ngi la ïakren bad da kaba shai ma phi ki press ki media, phi don phi sakhi lang ïa kata. Ka long ba na ka Regional Committee jong ka West Khasi Hills District recommend tang ar tylli ki shnong ba kan leit sha Assam, namar balei kine ki shnong ki la dei ki shnong jong ki khar Assamese. Tang ka Tot, tang ka Hahim bad ka Tutia Para la recommend ban leit sha Assam. Balei ki jah 11 tylli ki shnong tang na ki hima nonglang? La kynnoh ba hana kata ka jingjah jong ki shnong 11 tylli na ka hima nonglang, ka dei ka jingleh jong uta u Mukul Sangma ha 2021 ba u khlem phah ka list. Lada bakla u Mukul Sangma, hato u Conrad un shu bud lang? U la dei ban pynbeit em? Na ka 1800 kilometer tam, Sngewbha ban buh jingkynmaw ïa kane nga sngewbha ban ïathuh ïa phi. Na ka 1800 kilometer tam ka khyndew jong ka Ri Khasi kaba la ai noh sha Assam, 1200 kilometer ka dei hapoh West Khasi Hills. 1800 na hynriew tylli ki hima la ai sha Assam, 1200 kilometer ka dei napoh West Khasi Hills District. Hato phi hun ïa kata? Hato ngin shu sngap jar? Hato ngin shu ong katba tan u nguid ngi dei u sawdong shu bud? Da lei lei ruh em, ngin ym shah ba ngi dawa na u Conrad Sangma ba kumba u la die u dei ban shim jingkyrkhu ban wan pynphai pat ïa baroh 1200 kilometer tam kiba ki la dep die sha Assam. U kop hana dei tang ma u ba nud ban pynbeit pud. Kiwei ki myntri rangbah jong ka jylla, kiwei ki minister ha u ka por, haba ki pynbeit bad ka Assam, ki da pynïeng ïa ka main, ïa ka bor jong ka jinglong Khasi lane ka jinglong Garo. Ki da ïa knieh, ki da ïa khir, ki da ïa tai, ki da sei ka map, ki da sei ka dulir. Une u shong bad hei kan soi noh. Don sa uwei u myntri hana ba ki kot rim, ki kot ha ka por dawa ym long. Nga tharai lada ki Khasi jong ngi kim shym la plie ka syep ka bor, kim shym la ïap u Tirot Sing, um shym la ïap u Kiang Nangbah, um shym la ïap na ka bynta ban ïada ïa kata ka hima kaba la don naduh ka por dawa, une u briew um shym la ïoh shong ha ka shuki ban kren ïa ki jingeh. Balei ngi peit beiñ, balei ngi insult ïa kine ki nongïakhih Hill State kiba la leh lade na ka bynta ban pynïoh ïa kane ka jylla ka jong ngi. Kaba ar, kaba nga kwah ban kren shai ha kane ka por kaba mynta, ka HYC ka pynlong ïa kane ka jingïalang, ngi don tang ar tylli ki jingmut. Kaba nyngkong ka long ban dawa na ka sorkar Meghalaya ban wad ki lad ki lynti kumno ban pynduh pyndam ïa kane ka MoU be-aiñ, ka MoU be-riti, ka MoU kaba noh shiliang. Bad kaba ar ka jingmut ka long ban maham lypa ïa une u briew uba la thom ïa ka sang kaba, ïa ka hima Nonglang, ïa ka hima Nongspung, ïa ka hima Jirang, ïa ka hima Mylliem, ba ym bit shuh ban dang bakla ha kaba ïadei bad ka hima Nongmynsaw, ka hima Nongkhlaw, ka hima Khyrim bad ïa ka Jaintia Hills baroh kawei. Ka dei kumba ong kine ki nongïalam. Lada ïa ka jaka kaba la shong tang ki Garo, kiba dei ka doh ka snam jong u, u la die, pyrkhat phi jia aïu Langpih? Pyrkhat jia aïu ïa ka hima ba ïeit jong u Syiem Tirot Sing, ka hima Nongkhlaw? Pyrkhat aïu ïa ka Block 1, pyrkhat aïu ïa ka Block 2? Hana kata ka bynta ba ar jong ka die khyndew kan sdang hadien jong ka jinglaitluid. Kan sdang hadien ka sngi jong ka jinglaitluid. Ko Conrad Sangma, na ka liang ka HYC ngi maham lypa ba lada bakla sa shisien, yn ym lah shuh ban pdiang ïa u ban ïuh kjat ha ka Bri u Hynñiewtrep. Phi mynjur ne mynjur? Lada u dang mlien ban die ïa ki khyndew jong ka Ri Khasi, yn boycott ïa u Conrad Sangma. Da lei lei ruh em, ngim kwah shuh ba ma u un dang ïuh kjat ha ka Bri u Hynñiewtrep. U dei ma u, u dei uei ma u uba don ïa kata ka hok ban die noh ïa ki khyndew ki shyiap jong ngi? U khlem, u long Myntri Rangbah. Bad ha ka democracy u Myntri Rangbah u dei tang u shakri paidbah. Lada ma phi, phi riew, phi khot bylla uwei shakri ha ïing. Ha kawei ka sngi phi lap, u die ïa ki TV, u die ïa ki gas, u die cylinder, phi leh kumno? Ngin sa peit 2023,